Te hello paralok, te mynta te lada nga pynkynmaw ïa phi subscribe te ju ïohi ba ka subscribe te ka kiew, lada ngam pynkynmaw ïa phi ban subscribe te phim kynmaw hi re. Te sa subscribe ïa kane channel jong nga. Te nga kwah kawei ban ong ba ngi ruh ngin shai, nga ruh ngan shai. Khnang baroh hi ngin ïa shai lang. Te ïa kito kiba mareh mynne ha Mawiong, mareh mynne ka sngi, mynta ka sngi, kiba mareh mynta ka sngi te ki shah ne kim shah re ban phong baje, ban rah baje haba ka por mareh. Te la don na pdeng jong phi ba peit ïa kane video te sa comment ki shah ne kim shah ne. Hynrei don ba ong ba kim shah. Kiba trei police hi ruh ki ong ïa nga kim shah, don ba ne ba trei shane shnong jong ngi u ong ba kim shah. Te phi ruh kiba mareh mynne te sa ïa comment khnang baroh ngin ïa shai lang. Ba ngin, nga ruh nga kwah rah hi baje. Ym dei tang phi baroh, nga ruh nga kwah rah hi baje ban adjust ban tip katno katno. Hynrei baroh hi ngi kwah rah, hynrei lada kim shah te ngi la duh hi kein mo. Te sa ïa comment.